ha kawei ka nongrim ba ngin kyrshan beit ïa ka party Ri Lum jong ngi. Bad nga ai khublei khlem da jer kyrteng ïano ïano, nga ai khublei kyllum ïa phi baroh. Ha ka bom. Kane ka por haba wan ïeng ne, nga kynmaw ïa tu ka por ba ngi wan canvass lang na bynta jong ma heh, ba pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka area Krang ne. Bad nga da kynmaw ïeit ïeit. Da ki ong katba ong kiwei ki liang bym don kata jingsngewlem, hynrei nga kum pyrsa nga kynmaw ïeit ïeit. Nga tip phi baroh phi kynmaw ïeit ïeit em, dei ne em? U paid Krang, u paid Jabar wat ju lehkai. Da kynmaw ka longïing jong ngi ka da ïeit kyrpang na bynta jong phi ki paid Krang, ki paid Krang. Balei nga ïeng hangne hakhmat jong kata ka ïing mane? Dei i parat jong ngi, i dei i paid ïeit, i lok jong i Mirat Neribon, i dei uta u tymmen basan ba nyngkong nangtei na poh Sohiong ba wan, man la ka sngi U Blei ban wan hikai Bible study, ban wan hikai Bible class hangne hapoh Krang. Ta ka daw nga kynmaw ïeit ba dei ma heh i ba ïathuh ïa ne khana. Ta ka daw nga kynmaw ïeit ïa ma heh kumjuh ruh dei ka ïing ka jong ngi. Bad i dei Mirat i jong nga, Mirat i jong ka ïing ka sem ka jong ngi, na ka syngkai jong ngi ïa mih i da ju ong wat ju lehkai ïa ki paid Krang paid Jabar. Ha ka bom. Hangne ka por haba nga ïeng hangne, nga ong ïa phi ki la ïeng ki rangbah man la ki area. Na area baroh hynñiew tylli ki area. Area Lyngkhoi, area Wahlang, area Diengiei, area Rangshken, area Sohiong, area Wohlingkut. Hynñiew tylli ki area ki la ïeng bad baroh khoit ki la skhem ba ka jingjop dei ka party UDP. Dei ne em? Kop katba kop em lei lei, ngin ym ong ban kren kop ïano ïano ban ong ym don briew shuh, ne shatei ka liang don briew shuh. Hynrei ngin pyni beit da ka kam. 44 tylli ki polling station ki don ne poh Sohiong constituency. Ïa ki da kop katba kop eh, san hynriew tylli ki polling station. Batam dei ka jong ngi. Mynta nga ong ïa phi naduh mynnin ka sngi ne mynshisngi, kine ki samla ka jong ngi ki ong ïa nga, ki da dei na ka circle, na ka area, na ki primary, na ki sub unit, ki la ong ïa nga ba kin ym thiah shuh ha ka duk 10 tarik. Bad nga ngeit phi nangne na poh Krang na Jabar bad kumjuh ki rangbah ïa ki wan ki longkmie kiwei kiwei na kawei ka liang kawei ki area ruh, kynmaw ïa kane ba nangne shakhmat ngin ym thiah shuh haduh ka 10 tarik. Ngin ïa trei shitom namar balei da kop katba kop te kawei ka liang nga ong ïa phi. Ka jingkyrmen ka dei jong ka party Ri Lum jong ngi, ka party UDP. Nga ong ïa phi tang kane hynrei long thik kumba leit sha ka thma ngi hap long kiba pynkhreh. Ngim dei ban kheiñ sting tang ba kren ma nga kumta ym dei. Hynrei kumba la kren ruh kine ki rangbah shakhmat ki ong ym dei ba kheiñ sting. Ka jingjop ka jong ngi kan dei beit ha ka 13 tarik. Dei ne em? Ha ka bom.